Kajingyap jung kena kabana kasunong lumsok pieng bohirumbong hapeneng kajingsha sumar Nazaret Hospital Shillong kaba kajing sumar kelasdang naka Community Health Center CHC bohirumbong Riboy District bat kaba kani kajingyap kadang bu sa kajinglengo ikibayeng sem bat kajingbom langit kala pelong i kaseng Khasi Students Union North Khasi Hills Eastern Border Area Bandawa da kajing toket kani ka kubor kade kabla pau perthai lingba ushilong mil ban peni berkumju ban buddian hadu ban pelong ye kawai na pedeng kisang palang ban mi syakhamat bandawa jing toket kababnya nakamenta bakan ai jing penchai shaboro ya kani ke jing dawa toket bnya ke KSU kala dawa na District Medical Health Officer DMHO Riboy District kabakila lej bane kindu hakar punyo tarik nai wieng arajar pusaw nongpo usamla ban job lang maring habakran chikilat patai kubor lai thu ba ka jing yakendu ba ka DMHO kaladan ka jing petep ba ka jing toket kalaya chakmat badbanong batang hadin kindiat sngi insayo sendan ya ka kaipot kabami na ka tege jing toket habidai bat ka jingja kaba lang suja shen hagini kisi balalek no hagaba iwei lung di badang arsnem karta i khlat no bat kadun ka jing keno ba ka de na ka daw jong ka jing ai ka injection hangte po borumbong CBC tenang jing ka seng yiwan ni ban kendu di mecho ban lang jungi yiwan ban dawa ban bikin penlong da kata ke inquiry lane ka jing toket ka jing kendu badi di mecho yong ba satang ka tu kenepor ki la jandap ya kata ka jing toket lane ka inquiry bak nagaliang jungi kumba nyilong menta ki pajba babun kiba niya kendu kidon ya ka jisir ani kicing banlet cha ki hospital lada kiting banlet cha ki hospital sokar kulung pat ka be iki banlet cha ki hospital private nomor ba ka jisiu kulung baram lada upat ba unjungai na ka chaka jisumar kulung ke iki ka bamsau tengliang jungi ila kentu ya i dia mecho ba in penmi kloi kat bala ya kata ka jing toket nang bentip kalung shisha kumno bat kami kumno bat ban yo biang sa sen pat ya ka jing e ka jing shania na kaliang jumpat ba banwan syarika sumar bat nagaliang jing sengru ila de ban kendu ya kini ki longying ki ba lamat ya ni jinja ka basusi ban le kendu ru ya ki doktor kusi ila de ban lek ban kendu apo borumbong sesi ila kendu ai doktor in charge i badai doktor sama ila kenduru ya i doktor momen i badon ha kutu besi baja dei mai ba sumar kutu ga yaitu ikna i badang asnem kerta te nagaliang jingi i shania ha ka jing toket ka ba nagaliang jom ka DHS ya chakmat bani kerman skam ba ka jing toket kan deploy bat ba ngintip ngini shai kalung kumno bat kerja kumno bat ba ila bat ban kuma Shusho long ru pakaseng kadawa ban pen pau pajba ka kaipot kabami na kani gajing toket kenang miki pajba kin tip lang ya gajing shisha padula kenturu ya katanat ka kot kya bakan penbet penbiang pha hakani ka CHC borumbong hakirukom ai jing sumar ban nakliang jing ikwa ba nakaliang jong ki board niya jong ka hospital ban nakaliang jong ka health department hi brekin penshai sho pajba ke baja ke ka ba kami na kata gajing toket ki jungki dawa bikin ai pat jing simar babhan ne shakmat bat bakum kine jingja kimde shu banja la ha kate ge si la ne hagdu no ki chiga sumar jam soka habatin pej baha ki kishap ka shap plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shap plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya